This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Haga jing persang manwanra ya ka khoi ka suba haga shnong ka thau u MDC Barim ka laj kra malki haga khatlai tare u jiliu arajar apusan ula Aiti ya ka wei ka kali kit Ñiut sha ka dorbar shnong Nongrimbah. Ya ka ni ka kali kit Ñiut ka dei ka balamang tingka lingba ka Chief Minister Special Development Fund CMSDF arajar apusan haga jinglut ka bakhatlai laktam. Hagan gasngi na lor u MDC laydon lang da ka Dr. Mazel Amprin Lingdo MLA ka laj kra constituency uba Anthony Lamare rangba dong ka Nongrimbah uba Victor Wadri secretary uba Thombor Waklang president ka sing samla Nongrimbah na lor kiwe body wilayah yang oh it was already there. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.